Hapdeng ke Jing para ka bakhlain bah da ki por para Iaid biang sai ke Jing Thep vote hagi khadwaitli ke polling station Hynnin Manipur parliamentary constituency Hynnin ke Siningkong ka ar-tri uyayong ar-hajar ar-psau. Ke Jing Thep vote kala Iaid Beit Iaid renti hadu ka por janmet ka balas dang mani Thep vote nadu ka por nyo bujemen step hadu san baje janmet. Bat hakan ke Sngi syam ladon shu kino ke Jingshah pan kelumar hakirunar Henry kala Iaid Beit syakmat klam jingwit AA shu. Kat kum na ki report laong hadu prapo ar% kinong Thep vote kiblayo ya ka hok ban Thep biang ya ki vote jongki. Namar ka election commission kalap tha biang ban Thep vote Hynnin ka Sngi bat khengyap ya ki vote kibla Thep ha khat khnai tri uyayong arja apsau namar ka jingmi ka jingether kuli jing berngam berset bat jing pra ya ki EVM nalor ka jing kurup ya ki polling booth ha kini ki polling station da ki runar. Hanyo tli na kini ki polling station kidi ki badan ha Imphal East but Southly kidi ki badan ha Imphal West District jong ka jila Manipur.